Idap lagi sungo iblay pa si sen ke parlamentar bang iyo ban. Ikan do biang kumni lang bagan ke channel jong ke portnet. Lang bagan ke kubor step jong ke sngi. Idap lagi sungo iblay ya ke bang iyo ke ketien ke jong uman la ke sngi ke ketien ke ba. Hikai ngi ke ketien ke ba ai jingem ke ketien ke penchat bor. Ban nganget kan ke sngi ro kan ke ketien ke long jingker ko yang ilang iwei baro. Bang ke por ngakwa ban kren sapang kawai ke bentana ke ketien ke jong blay. Ya kaba ni I kalong sisya kaba let's say ngi la bandan preng jungi gi balong kumni or ka bible ke tho ingi baladan ki breu ki bale ran ha ka bible ki breu ki ba la le ran ha ka bible kini ki breu ki kwa ya ban ya kendo yo jisu tang ba namar ke jing le ran tering ta ki klemnot ban wan ya kendo mar khmat yo trai berway na kita ngi ibu de Zakayas de breu ba bet ba biang bedan ke kerdan udan la ka kam ke jam ke jong o udan ka nam ke buram ke spa ke pau udan lot nadang sedang tang ba udang dan bat ya kata ka jing smau theli ha ka mensim ke jong o ya ka ba ukwa ban yo kendo yo ta uba la ban pen dap ya kata ka jing theli ka mensim ke jong o ngai ulai jio smau sapang u jisu kumno ba ule iki kamba haga jim jong ki babon ula kwa ban ye kendo yo jisu tang ba kadan pat kawai ka jing ha u namar ba usmau ya de bo de unong pop u bakraw ki breu ki ong kum tai u ki ong ba u de unong pop ki penrem ya u Zakayas u de unong krong kajna bat u de ru u ba it pisa ba ni hang ni bo ju bam club ru ya ka pisa jong ki wei uju shim tam ru ya kata ka bam dei ban shim namar bo de nong ot kajnal ni nong krong kajna ule kat ba uman namar ba uhab ru mo ha kata ka udan ru ya kata ka bor bat udan ru ya kata ka ikhtiar namar ba udai ru utau batrai hapo ka sorkar rom udan ya kita ge wa ka ula ban le kat ba uman ya to pai ba sha nyon na o kat bo pan ki haban ai ki haban penjambe lan ki pen un ai ka beteng marudan ye ka bor tading ta ki pai ba kim stuna dio bagi pai ba kim ngobang ye o bagi pai ba am ki kren bal ki ong ki keno ye o bau de unong pop ba uju yo snoro le se ya ka bakum kata usmo le ran sha ban ye kendo ye jisu namar ba la da ki pai ba ki la kren kum ta yo ba kata ka jingkren ru kapoi shakishkor ke jong jisu yo ba jisu ru la yo sngo la ne utip ba Zakayas ulong obop tading da usngo le ran ben kendo yo jisu mo tading ta kwa ban kendo yo jisu na sha jangai ka babel ke thu ingi ba about Lazarus one ben kendo yo jisu klam one ben kendo ba direct yo jisu usukwa ban pet na jangai yo jisu o ka babel ke thu ingi bo de breu belankot kata ka renyeng ke jong shim la yo jisu na mar bo ka auto pat ba ula mare komu khanaret bo la ke auto ding number bat ya ka ba ban shio jno yo jisu ula dan ha kata ka jaka bat kumta u jisu bo ya nang ta u yo snow ya ka jing angnot ya ka jing terang ya ka ta ka jing sliang kata ka mensim ke jong ne breu Balkum tahu ya na kata kelenti bat ndala po ya kata kecaka ya kaba u Zakayas sudah nula pe cetau ding porwang Zakayas herno ano tu ding na maragane ke singan lech ke yang ke jongme pi ngastunat pai ke ni ke wehang ni bapleng ladengi leran kano khaman jong trai ni songtho ele bingi lapop ni songtho siaba ni la sha ke no pop ro bangi tip siaba ni long ginong pop ni song leran man ye kendo ino blay ba ko blay ba janai bo blay ba hok ko abadong if you bo jisu ui ka donot ke jongi se don preng jongpi kan ke pop pi sngo ko mala pop palat filale isa ki pop ki ba serkai ke jim ke jongpi pat pi sngo le ran rute tang banwana khmat jong blay na ko abadong if you ne blay bangi shekri u jisu ubanga shekri ubangi shekri ude u jisu ubadap da ke jingit but ude u jisu ubamju penrem yano haba unong pop yu terang ban wan syutra haba unong pop yu terang ban kala ke bamut ni ba unyo ai nau jisu unong pa thli
Yau tau breu uba komuta. Uneu breu lawan si syada ka download ka batili. Umshim la mudor ban yo ban ya kren bu trial ne umshim la kwa ero ban ya kendo markmat. Rei tang ban shu i u jisu. Rei u jisu i ka download ka jang u bat. Mdei shu tang ba u shu yo i ya u jisu rei u de yo ban ya kren snan ba u jisu. Bamde bu Zacchaeus wan show jisu de u jisu ru ubalet show Zacchaeus. Udah tip ru ha tau dieng ba un sadan. Ding tang i na do ka ban kong i bau Adam ru lari au ding. Men bau la le pop. Ula snow le ran men kendo yo blay na mar bau snow to bau la le pop. Zacchaeus snow to bau la le pop uri au tau ding. Renga snow bang bau de blay bawat na do men kong. Uday ublay bawat yu nong pop. Uday ublay bawat yu Adam shenomedan. But hang ni rungi i badu Jisu ubada khot de kerteng ru yau Zacchaeus ong Zacchaeus. Her na tau ding. Ong her mentangan selek no siyeng jong me. Kano ka jing sobang, kano ka jing so tiang. Uday Jisu bangi syakri pleng utip. Wat abang ipop wan banwat yo nong pop. Ui no ita gikinay pukundai ru. Banwan banwat ya kata kawai ka lang brot ka baja no. Baru Zacchaeus sudah ulang brot ubalaja. Uat yaw tao nong syarai ka jingim ka jungu. Kumulang brot ulayam. Ulaja lenti usngaw to bau ka jingim ka jungu ka ap ka jingma. Badeng ta. Ulayam bola kaang. Hagata ka mensim ka jungu namar ba utrang. Ban ya kendo yaw tau nong ap lang berat baru Jisu hang ningi i ya kedur jong nong ap lang berat ubah wan ban wat yaw tau lang berat ubah sakma u Jisu ang along mga unong ap lang berat ubah unong ap lang berat babah ubah IT no ilaga jing im nam taki lang berat ki jong u tadai tau Jisu wan ban kendo yaw Zacchaeus bat ki breru kida keno benyu Jisu namarba umut ban lech kayeng jong ne nong pop. Bau Jisu salia ban syakren benru na ka bentau nong pop pada yang tau shimla tengkai wat la jong ka jing emru mdai tang ban syakren ben henre ban syasa nar pnas dan na ka bentau nong pop waiti no senan ya la jong ka jing em na ka bentau nong pop tading tala da pi dai nong pop pi sung tho pi don ka pop ka jing em ka jong pi sung tho pi don kam ya ka jing penem pi sung tho pi don kam ya ka jing map ngakwa ba nong ifi kene kesngi u Jisu wan banwat ifi tading ta ngakwa ba nong ifi u Jisu utip ya ka donut ka bele ran ka jong fi u i ka jing le ran ka badan ka mensim jong fi re kene kesngi lam ba kene channel lang ba kene khubor step ka banga kren utrai wan banwat ifi wan banwat ifi ri ang nong no wan banwat lam ba kene khubor ong kon nga i ifi bat ngakwa ban rung ha ka yeng ka jong fi bat agam dei tang ka yeng re kwa ban rung ha po ka jingem ka jong fi baru kwa ban ya kawai bat pi kwa ban ya comment bat pi badeng ta u Jisu rong ha ka yeng ka jong Zacchaeus bad anda bo rong Zacchaeus la kala mot sisha menchua ude ba kapnap ude ba eat spa ude ba eat ya kata tengka ka jong re anda bo ya kenu u Jisu ang wong ni ko ya gini gibriu ka bangala bam club ini gibriu ka bangala mo gi bangala le ben ngan siu no sau sha ya ka bakum kita pat siteng na ka spa ka jong ngan ai no syagi baduk badeng tau Jisu uyo i ka donut ka bakla sisha. Badeng tau Jisu habo uyo i ka donut habo uyo i ka jiglong ka jong Zacchaeus. Wong ha ka si ka jing penem kalawan. Ha ka yeng ka jong me namar meru malong ukon jong try. Tadeng ta kwa banong ifi. Pidi kon jong blay. Badeng tau try habo wan ban rong ka jim sunan ka jong pi. Ba open kalai ka jim ka jongpi pinom long sho ubreu barem reu jing tao ba thamai abo Jisu yo ban rong ka yeng Zacchaeus ukala ka bamot para bo Jisu yo ban rong ka jim ka jongpi open kalai ta ka jim ka jongpi na ka jing dom sha ka jing shai na ka jing shate sha ka jing lai lot na ka dagi ek jong prathai sha ka ek jong blai ban open scams nan ya ka jing penem haba wan ban rong ha ka jingem ka jongpi tadeng ta kwa ba nong ifi ka ne ka sgi utrai uwan na ka banta kita kiba leran kiba mnuat banwan na khamat jong train reu try wan na gane kesngi wan chapi wong ngawan manwat itu gilang brot ki belaja no tadeng ta la fila ja no blay pi kelenti ki jong pi klasa kama fila ya kul mar ga jim ga jong pi
pilang ngop pilang ngat agi ke ba sniu jong ne ka perthai pi kwa ban light re phim light pi ngol ran ru namar kata utrai wan ban wat ya pi lang ba ne ka khubor ka ne ka ski tadeng ta ba jisu wan baru khat ya pi da ka kerteng ngam te pi kerteng kumno an re ukhat ya pi da ka kerteng ka ne ka ski bara ba ukhat ya pi da ka kerteng habo khat da ka kerteng ka ba mot umot be ban penem ya pi padeng ta bula khat yu Lazarus na ka kerteng ru pen mi yu Lazarus na ka jingtap bagane ka sngi upan mi ru yu Zacchaeus na ka ta ka jingtap ka ba kenjamen sim na marulayap aka pop ke jang o padu jisu uwan ban pen em yaw ni ubre uba pop tadeng ta kwa banang ifim dan lenti da ka wai pat rei tang dau jisu ubawan ban pen kesan ubawan ban it ubawan ban map ubawan sisya ban pen empat yaw tau breu ubalayap no bat utau priu belasa kemano mga duai nam ta jong pi kene ka por ka bamantang ada sngo komen abang yo ban dia kren bat pi lang bagane ka kubor kene ka sngi ram ta fi sngo leran gano kan ma bu try one ban wat pi pila sngo biet chi sha da ka gm ka jong pi na mar ka jingle jong pi re try one ban wat pi bu khat pi da ka kerteng kene ka sngi bagane ka por ka kwa ban duai na ka banta jong pi maka kwa ban duai bang nget bagane ka jing duai pila ban dia duai lang bat nga man nganget utrai wan barung ka GM ka jongpi wan barung ka mensim ka jongpi onda thau thamai na do amanda ga sngi but u Zacchaeus shim lalong shu ubre bariam reu jing thau ba thamai ina do ai ka por menta trying adapt da ka jing sngo aga ka por bang yo ban ai ne ka khubor ko konrat man pen sngo ina ka ktien ka jongme yagine ki khon ki bi et ki ba kor ka jongme me wan ko ma wat yu Zacchaeus ko try bala lengkot ko kan rat da karnieng bala lengkot alog jing im ke jong me wan ban war to ki breu ko try ki bala lengkot ko kan rat try haga da jing im men sim ko kan baro ngila le pop ngila do nai ke buram ke jong me kala lengkot shisha ko try me wan ban wat ya to ki breu ki baduna me wan ban wat to ki breu ki babakla try ni ke sni me wan wat ini ba me wan wat ini kong blai ba kila ri na me ki sngula rai na mar ki sngo to ba kila le pop blai ke jing re ba me wan ban wat me khat ki da ke kerteng ba ba u blai khat if da ke kerteng ne ke sni kong u blai khat if da ke kerteng ne ke sni berkwa ban rong ka men sim ke jong fi kwa ban rong ke jing im ke jong fi bara bu wan un pen im nan na do menta ba finom long shi bel rai finom long sho aga da jing pen rem aga jing im na maru try ba wan u thau tmai we wudan u chris long jing thau ba tmai ki berem ki la do no akimi ki ke baro ki jalong tmai kum ta pin long tmai ken na do menta ke sngi hallelujah duai nga ker ko ya kerteng u jisu u ban Nazareth hallelujah amen but amen utrai nang ker ko vi unang ai bor ya fi ba kum jo kan ka long jing tep ba ya ka form jong ka Bible school ngidang ai hado ka sngi Thursday hado ka sngi polai te wan man shim no kat baka por kadang don sa asdang kan diat ligi seats wan shim no mangangai ngini pi fin join ngini ka Bible school bagin fi ki classes bangangai try kan ko fi ngin say shem uplay nakaburam jo amen amen